santali ke benta ka ngide ban long kum ke sordar ka benda ban kong ka kong san ba kare ngilong ke sordar halor jong apor ka jonga ba ka jong pi pulilam ka sam khandai pho khot ba khat ahar absa san khan rio upolong da ka ba siu spa ya ka por na makini kisngi ki long ki basniu kamot upolong no pilong sordar jong ka por kamut kumno manga ma ping haban kani ka jing kentin long sordar mo manga ma ping hab ban control ban manage mo ban bo bai borenti ya kapor ke jong jong pim dei bong kapor kan ya tu nganda las mo dei kapor ban jang chuba ma kabam nang las dei kapor ban thia an thia la ka thia em ngi la don la pa ha ka jimu khat katu kapor ban thia katu kapor ban bam katu kapor ban le kam ta katu kapor ban le kam ta menam step ban khe na ka thia ngala prakhat ki kam ban le ta ka singi marsun khe na ba thia ka prakhat ka ni ka singi ngadon bible study ngadon chibun ki kam ban pendap ngadon ki jan ban site ngadon kam ki wi ki kam ban le ka poetry ka si mo kapor kam up yano ka pet chai ngintip shano lada phim la siu spa ya ka kan chu sap shilinter ka jim ka jonga ba ka jong pi ta kada ni kum ke bangai ya krus su kani kam dai ta ka poetry ka su khot yang bi ban long no ban sumari ka por dai ban siu spa ya ka por ban thiet ya ka por ban tingkai ya ka por ban bubeng berhenti ya ka por kam shim ong yang bi ta ka ka bala hi kai yang bi ha kini ki jingem ka ngem protai hale wal ka bible ka to siuspa ya kapor ka jingim kristan ka jingim ka bakodor hadu ka ta bad blay ngakwa bani thu ikani ka we yang abi pi kalong u blay u bu yang abi pi banlong sordar ya kapor takada ko ni kinti long siuspa nei tin pareng yong take every opportunity shim ya ka kabu jongka shim ya ka kabu habaro kan shelter jong ni kapor kadon arpu saut lagi kita shim kabu banle ye yakni arpu saut lagi kita hakawai kentil la banang kapor men miet ke ban thia shim kabu ban thia kapor men step ban ki shim kabu ban ki kapor ban tray shim kabu ban tray kapor ban bam shim kabu ya ka ban bam kapor ban le e shim ya ka ban le e kapor ban yalap kapor ban hikai kapor ban slok ban kumta ter shim kabu ya kata kapor ka piyo kaluk sa la banang ni piyo ya kani kapor ban puli acting jong blai shim kabu ya kani kapor kumjo namar kani kan man show kani ka kabuk ser ka blai wa yang abri pi takna kapor kani ka koridor hadu kata kapor kani yang abri pi ban siuspa takdau tungnya pulilam ka to ka sam khandai phor khat khat arno to hikai yangi bangin nang ban nyo ya kisngi ki jongi hikai bangin nyo kisngi ki jongi te ya saya nyo ki kisngi jong pim tak le im ko na to na nyo shu kisngi nyo sngi tamla shura nyo no ikisnem ki jong pi katno pila im hang ya seperti itu mata nyo ya kisnem jong jet nanti ki jong pi nyo ya ki jing ba kortam ki jong blai nyo ya ki jinge ki ma nyo ya ki jing kendo jong ki jingem nyo ya kita baro namar kapor kalong ko kordo kapor kalong ko kordo blai ubu yang ab pi balong sordar ya kapor tingi ya pai cha ki jim jam sim ha ki jingem ki jam sim ki kapor kalong ko kordo ring ab pi ban shakri blai kalong kapor ko kordo ban puli ban puson ban shashkor ban play jimut ya kaktin ki jong play kalong kapor ko kordo ban ya slok ban ya lap ban hikai ya kaktin ki jong play ni ka benta ka kongsan ya ki jing kristan ngi u blai lo ai kapor ngi nado ko sedang jong jing plong ki bro ko sedang kapor ka jing sedang ki ki baro ko sedang kapor ha ka ba minning kong blai lo thau ya ka breng ma kan ko den kapor jong ka minning kong ka den kapor ndai bong blai lo shu thau lo ka thau ha ka ba minning kong ka ta ka ri kapor ka ba minning kong ri kapor blai lo thau ya ka breng ma ka khando ta ka dau kapor ka long ka ba koridor ba de ni kapor blai lo IT nga ro pi bolong sordar ka kumno pinne ya ka ri kapor ha ka jim ko jong pi ha ka jim ko jong brio ngidon kumba saw ba live at saw tali ki kala jong ni kapor ka we ka bi khot ya ka kapor jong ka jinglong khulung ka ni khna tap ka ba ar jong ka jinglong ka jong ab jong pi ha ka jinglong brio ka jinglong do jong pi ka ni ka jinglong samla ai ka ba lai ka wan kapor jong ka jinglong rangba bat kumju ka jinglong temen pek na ka ni kapor jong ka jim ka jong ab ka jong pi Piladon bilalong samla mata kena finamla balek syuk balong khulung bang sa jisin. Persang kat balek depi melek ranya. Hawyam bayam khulung bang sa jisin depi melek ranya. Kapor jong jilong khulung ka balek kan mon syuk. Dai. Bon na peng jong ipat ki bala dem ya le pa ya jilong samla. Dai.
habang la da biya lang ba ya kani ka jinglong samla ka ma kani ka way persyang ban lai biang sa ka por namla shu persyang ban airong usnyo persyang ban le photoshop kan pilih apa mobile sendiri dah apa ke jinglong rang ba ke jinglong teman himla shu ban le ke jinglong samla lakut ke speed ban lapoi ke julong temen sakoi kan ong pi ban balapoi ke julong temen ban kiban sapoi ke julong temen ban barok ni sapoi ke julong rangba ke julong temen ke mana ke we dalapoi ke julong temen ke pasak ke mi aku minti ke dei ya ke singi jo ke jinyam ya ke singi jo ke jinyam pi ngaji ke mau mi ye man kapor bila temen bah kapor bila sedang ban citom la so benai benwan yong kran bitang sebab ke jinyam malah janyap meng man kipor kila punya semua bi kran ni kata ngaju semua bi tentang ngasu po sam ke mau dedan bat itu kipor ke mau ngas tangkat nong ala yak tayong nga te kini ke bar ke bang iya ke jinglong jim jungi ke brio kapor ke klan ke jinglong kelong kena sya ke jinglong samla sya ke jinglong rangba ba ke jinglong temen bar ha ke bentang ko bang sutu kolong ba ya ke ke we pokoi ke por jong ke jinglong jim ni jong ya ke we shim ka bu ya ka ha ke por pi jinglong samla shim ka bu ya ke por jong ke jinglong samla namar andala rangba ba la temen bun ki babi ke ong ani ka khlmyo yai ba ha ke jinglong samla ngakhlmyo don bun kini ki samla ki mangrang kenduk mut ki samla ki badang biang karta handai ki along kemi long pa ha kini ki si mentai ki ladap laipo arpusan laipo snem ki ong ani ngkhlpat hun ki julong samla khantam gini ki ba walong kristan mo mupat hun ba kata kala jing seng ani mi shonang samla nga jur wai kwayar ngaroi special tamba hapreng jong ke julong samla badang i ba da yo brio no yung watang man jing seng mentang am la shu di mentang dala kham he ki kun yung sedang banyo di jing seng biang ti kani ke barok mi kadan ki jing babe habang ngimpen kami kapor ban manga ma phi kum ju bun sien habang ngimpen kami kapor ngi babe ban nong ngi phi la phi pat babe mentang phi sa babe ko yasi dang ya bahag khmat ya pule ko bible ne gede ko abnong bun tuman sababe ha ka we ka sngi ba ngi khlem pule ko bible kat badang samla nda phi la temen mi isu ki khmat dei dan apreng jungi liki bakham le ran bendeng ye khmat hata kapor mi song babe shisha bang khlem puli ke bible kat bang rang yo kala to kapor kalong ka bokodor ublei lo ai nga ba pi ya ke kapor ha ka jingim jungi ki kristan ngidan kaman san nai nginang ni san na ke jingim ke jungi ka ba man la ka sing ka ta ke kapor jo ke jing san ke jing san ke jonga ba pi la batai la ni la penshai da ke jing san ha ke jing shakri ke jing san ha ke jing e yo play ke jing san ha ke jing slutu yak e ka ba dei ban le ba de e ka bom dei ban le kom ta ter kini ke jing san ke ya i ya ke jing kristan ke jungi ke ba man la ka sing ublei ulabu yang abde pi ngandong bang sa chisin ban long sordar ya ka por ko bolo ai ka benda ka bar ngilong ki sordar ya ki talent ban kum jo ngandong ya ki jing ai kin jam sim Matius arpusan dekat bakatsan kala sing nong rem ya kani da pim tho shu la biang la dan do basdang ngal nong bar khat arpusan kal nong dekat bar bakatsan bat ningkong koren kal nong bakat ar kani beden kamba ko kran chpang ni jing ai ko jam sim ningkong koren kal nong ka bakat ar puli ka nak dekat nado ka bakat nyo ter khanyo ter ka kran chpang ke jing ai bakan jam sim pi ublei ula ai ni kini ki talent mut kini ngila badong ki kita ka jing ai ka boleh la ai ni la khai ni rekat ki talent nang ka jong pi la se ban le kai ka sports ka jing nang jong pi ban le kai football om briu ro khai ubay nang le kai football ndai dan bon ki le prasang ban le kai football ndai ki bampoi shinu ka da lon marba kam ne ka talent ka jong pi bon ki talent ki ngila ban kren boleh la ai ni ki talent bat ukmi inti bangilong sordar ni ki talent mau minti ngilong saudara kini kebut ya kini kita len penen kam mangan mapi penen kam mangan pingi talen kabar kare ubleru la ai ngi ya ki jingai bang jaman sim ha ki jingai bang jaman sim ki don bon ki jingai jaman sim ban hikai ban yalap ban ngek ban duai ban ruai ban yalam ban long nong yalam kum pastor evangelist kita gigi ka we da pren kita gi jingai bang jaman sim na da bade ka don gi jingai bang jaman sim ha ka ban yathu lupa ka jingai bang jaman sim ha ka ban kran war ki thle mo kran thle ka jingai bang jaman sim ka bon gi jaman sim la ban pe na ji tho jong pol ni ka nong ha ka ba mi kwa ban ni kran ka ni ka pol ka long bo blay kmi nanti bang long sordar ya kini gi jingai bang jaman sim sibu mata pi yo ya ka ni gi jingai no blay ban hikai ublay kmi nanti bo pinong sordar ya kani ka jingikai ba ko long sordar kumut pendan kam ban hikai ya ai ko ublay la ai pi ban hikai lara pilong kinong yalap lani kita mo kiba
apply of Jesus Christ kemau li gwe ru ke jing long sordar ke jong pi kolong bang ha ban pendep ban yalap ya bertin ke jong play ke jing kli ha ban kli kolong pila penen kam ni em ya kata pila long sordar ni kata ke dei ke mat bring ke baan kata kolong play ula ai yang abri long sordar ya ke jing ai ban manusia mari kita lan kabalai ula bu yang abri long ke sordar halor ki kabuksia ki lat ki kabuksia ula ai ha ke jim ke jong pi kini ke dei ke benta ke penciam ar Timothy kalong ba ar khot bakat san ba Galatia nril nong khot ba sipo ngan puli tang kan ka Galatia kalong menril khot ba sipo Galatia kalong menril khot ba sipo Paul Ukraine ki prabnge ak di Paul wong kumni kum tati kat bengi yo kalat babit to nginya 3 minut ya ka ba ha ki baro handai kham tam ha kita ki bana ka kur ke jinge lada pla yo ya kalat ka buk siar ka babit ban le bha yanu ban le bha yanu kham tam ya kita ki prabnge ki bana ka kur ke jinge Paul wong le bha ya ki Henry mday tang ki prabnge ki bana ka kur ke jinge Paul wong lada pla yo ya ka kalat ka babit ban le bha ya ki we le bha ya ki baro kham tam pat nei lada ki day na ka kur jong ka jinge ong Paul ki nang Galatia kal na man riu ka de khat ka ba sipa pi kan ni kalat kam juan barabor phim juyo man ka Paul ban le ya kani pi yo kalat ma kani ka nuksa na ip lan pi yo kalat don wu briu bo wan sing jong pi bo wang athan aja se nga uklam pan jor wang aja utaw briu bathan nganong pi yo tang ka ja sipliang le ka ja si kham bat ko si klat ya kata ka jingbam ka long ka jingbam ka balate ya ka jing ku ro shismi nani ka lat kedang ro shismi ya kum kata ka lat kam juan berbor omu briu baru wan sing jong pi man ka sing pan ja pi sipliang kada kum kani ka lat ka wan pusap ka kata di Paul wong piyo ya kata ka lat ka kabuk ser ban le bhai nu le bha namar kum kata kam juan berbor kawan tingkat la nore ha ka jing ku jong pi kana sa la sa poeta sa bukut ki sordar jong ka jingdon jing em ula bu yang abre pi ban long sordar ya ka jingdon jing em ka jong ha ka jong pi Lukas kalom khatar khat lai do lai puai sai pi Lukas kalom khatar khat lai do lai puai nang ta pade kam ki abstol kalom bar pho khat ko lai sang kai ka bahang ni ka la fi puli begini kalom ki khat ki dai o blame la ai nga pi ki jingdon jing em don na preng jungi ki badon ke jaka ka puta don na preng jungi ki badon ke kam ke jam don na preng jungi ki badon mo ki ba kamai lingba ki jing kamai ki ba pher lesi kala belong da ka ba tre ki lingkha lesi kala belong da ka ba tre ki kam sarkar lesi kala belong da ka ba shong dukan lesi kala belong da ka ba ngi tre ha ki we pa ki kam company lini kala belong kum ju da ki jing tre ki ba ngi tre ki ba ngi khot ki kam la jong kala belong ka ri jing ri ka tre ki ta da ka ba su da ka ba kita ki ba ngi la ban tre ngi khot ki kam la jong ki jing don jing em ublay kwa yang abadi ki ban long ki ba ki sordar mun nong ki sordar halo ki jingdon jing ke jong ba ke jong ki nei ublay la ai yang abadi ta ki benta ke bangi la ban kamai ngi la ban yo pisa ban na kata ke bangi yo ken mau bangin long sordar kata ki jingdon jing madang pin ken mau kini ga kelas beladap ki kelas beladap dong long ken mau ba yang ni ko we ngi lo ki sordar ya pisa ke jong ki habangi kran ki kambar bangi tre kakam rap ro kapun mi pisa kakam tre sorkar ka dei bayok pisa kakam tre lejong ro ka dei bayok pisa la pisang dukan ro yo pisa ndon ka we kakam ka bayok pisa ndon ka we kakam ka ngitre musu tre la ka tre ong basubang ngida tre ban yo pisa jadi mo kata ka daw ha kata ka yo pisa ka ma gni ko we ka jingdon jingem ka jong ha jong pi ka dei ka jing ai ka jong blay ba de kata community yang abi pi bangin long sordar te ha ka lo ju ka ni ngala ai ka ton pli jimut ha ki teo ki la no ngan su ai bang sa chi sien ka benda ka bening kong ka ni ban kam ma ha badan gede ki jingdon jingem ni ya pai ka ni dan sau tuli ki steps banne ya ka ni ha bi de ba ka ni ka jingdon jingem ko boleh lo ai yang abi pi ka bening kong ka de ka ni ka dong ha ni mo ka bening kong ka de tre nama ubom tre de ban bam ong pol itep ba ka tao pol ong bom tre de ban bam ka ba ha ba pila tre Pidon kamru banjo bainong. Ndon buat trek lem bainong ong ipi meneh. Balai. Tingkai. Ini ketin pereng ong ka safe. Walk kene ketin pereng ong walk. Kabar ong earn.
kabalay ki ong save ni bak basal yung tin parang yung use lani pendan kam kini sau tulik steps ya ke jingdon chingem ko boleh lo ay nga beripi lani la badong yak pisa yak kamay ka bangi ngidon ka benta ka ningkong ka bo ay ba ka ba ublay ule ka long ay nga beripi so yak kam ni tre hawala tre pila tikna layo pisa ndon ke jing tre ka bumyo pisa ris niang ro yo pisa trailing car yo pisa da pirap prosben yo ling yo pisa da pirap so sa yo pisa da pi thung da ka ding ro yo pisa da hek ka ding tak daw ka benda ka ba dai yo pisa lani yo bainong baka balay termau ban safe ban bu tungkai bat ka masabat sa penun kami ka apa pesan di wasa ay ni ngolong ban ay kaya ka bangane ningkong mas nyo ka dai mar amo ka dai gijing tray ka dai pil ay teka benda ka ningkong ka bangangan le kalong bu shwa sa ka kam jong blay kani din penun kam hak kam jong blay bro shibnai kani kani bangan bu nam ta kani ke junor kam ko jonga kani ban ai sha katu kaya tu ga ministry wa kidon kum ta tatar la bha ya katu pisa bar khoi ha ba khadu hadin nang ta bade ngan pener kam ya ka kani ke banga persang ni ban pen melien da kani ban tray ban yo ya ka pisa ka benda ka balai ka long bangan le ka long ai sha ka kam ko jong blai ka basang ngan bu tingkai na don kam ban ka basan ba kani ka pisa ka bangan pener kam bro shibnai ei lo ai nga people long sordar ke jingdon jingem kani hanga ro pi ban long sordar ka khadu khadu ya apoy sa bukot atan ba khadu ko dai ublay lo bu yang abi balong sodar kum ju jang jinglong sakhi ya u balong ki sakhi ya Jesus Christ kani ri khadu ba ka bedan kam dai ki bedan kam kum ju to ke da lai no ma phi ong Jesus how Matius kanang bar bu pra ko de khot ka khat pra hadu artho kam ki abston kalanang ko beningkong khot ka pra kini ki artli ki khot jong tasman mathmai kia thu yang apa depi bau Jisu ula ai bor yang apa depi nei ula pha yang apa depi bangin leno bat ka benda ka jong pi bangin le long ban sakhi yau Jesus Christ ya lap om penlong senran penbaptis iki ha ka kedai jong pa khun mun sim khoi ha ka lenong menikon ka to pra wang kum ni wang anda lawan mun sim khoi anda lawan mun sim khoi dan sin saya yo ya ka bor ba salong ki sakhi ki jonga sedang na pa Jerusalem ha Judea ha Samaria ba keleng sa trap jong perthai ong Jesus Christ sakhi yo Jesus Christ da ka sedang na Jerusalem ba kum ta ki wi jakai marjan ki jongka kini ki jing khot jok ka ting jong blay yang ni balong ki sakhi ni don santali ha kini janmit ka bang ya play jumot ngilong ki sordar ya kini ki santali ki mat preng ki jongi ya ka por ka bo blay la ai ya ke jalan bagi jingai ba man sim bo blay la ai ya ka lat ka kabuk siar ka ba mjuan kot man ka por ka ja tingkat lan yo ya kum ni ka lat ban le bhai no ban yarap no ban ai jacket no ha ka por bagi don kam la de se la ban ai ka tomo clear jong pi ka por bagi kreat ka por tulang oh bonju ong ani ngatam de tomo clear kum ban ai kum ni la pidon artli laitli hi ai se ki la problem kur kui pi pin se yo bang ko sin santali Pikendo ibre bakhet kan ta de kalat kabuk ser ba kunju man kapol na ta bade ka jinglong sodar ke jingdon jingem bala ai mene ba ka khadu ko de long sodar ya ka jinglong sakhi ya Kristus midon kini ki santali ki matdeng jong jinglong sodar ke jongi tak taw ko ni ka mat breng ka bang ko at kanum jrong than kini nga sapin kot no tang ko ma sa stio artio e kini ka kelas kini nga kwa bangin bat ya kini ka we kani ka de ka na breng ki jingkai bar khoi ka kong san ba ka de hangni ka bang kwa ban stress ning kwa ban mat play jimut ba ya ka jing puli ka jongi ba ka kalong ngilong sordar kini ki baro kani ka de benda ka kong san sakhi Jesu kam de than man de yang kong na ren san ban yalap sakhi Jesus Christ kam namut than ban de don ki jing sing yalap la da organize la da penbai ba sakhi Jesu kam namut than ta ki jing sing dong bang don sakhi Jesu kam mut than ta ki jing sing ba bang don sakhi Jesu hapi don hasnong sakhi Jesu hapi kendo han de sungkin sakhi Jesu ha ka kam ka jam ka pitrai sakhi Jesu ha ka jim mamana ka si kata ka de ki jinglong sakhi ka jonga ba jong ki dan chibun ki lat ki rukom ngilak balong sakhi jong Jesus Christ takdang ong ko banong na kani ka bo pol umju hikai Jesus hikai ki sunan Jesus hikai ngilong ki sorda ya kini bo blay ula ai ngam ki to blay kurku undor kat bangi